Katu ka datang ka jing shondur amazing uri ubahiyeng haka jing dei baru bang itu te abangi kendo ngi ju shondur mo kumbalong mata bon ki bagi shondur bo barden te ki bakwa tiket lesi na ka constituency ke shondur bana kamut tambal ai shondur bo barden la yo tiket no nei te kamut kan begini ki kena samlam ta ki bakwa shondur ban ngale ni ki pat ba ki kendo linti barden ki ko shondur ki bo status maki lani dangadon manga ngabu bakin mo begin syukran be ka politics kadon ka jingri parlok ru te ka jing shendur ka jonga bo amazing kadai kum si yeng si parlok ban ngai shon bagi para ka jung uru baro si para te kamdan e ka politics sang ta kan hadu man tamane u amazing umpat dei u bre jong ka yurpi le ni u khot jong yurpi ngindang lek ban pun khot umpat don khot apo soyong constituency jong ka VPP ndai kumba ka VPP ka lek ban enroll kali ban punrung dukhat keleng-keleng menin ngidang wan po motharasan mo kin si play ngidang lek keleng-keleng te ka soyong ru kadi ka wei constituency ka bangin lek ban punrung te phinsai sha hang ta ken dang ngila lek ya kata enrollment phinsai ike kita ki bandrung bat ngike ya man ta ngim pat don VPP dan ya dukhat VPP hapo soyong constituency